ngi pynpaw ka jingsngew ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka lad kum ki bangeit ha kaba ngi ïoh ban rakhe ïa kane ka Easter Sunday, wat la ngim ïoh ïa ka lad ban kiew ha ïing jong U Blei ruh, hynrei ngi sngew ïa U Blei pat ha ki longïing longsem jong ngi, ngi ïoh ïa ka bynta ban shakri ïa ka ktien ka jong U Blei hi. Hooid, kane ka sngi kaba kmen tam mo, ka pyrthei baroh kawei ka ïoh ban rakhe ïa kane ka jingmihpat ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Hadien ba u la shah ïap ha la ka diengphna bad hadien ba la tep ïa u ba mihpat ha ka sngi kaba lai. Te kane ka dei ka por kaba ngi sngew ïa U Blei eh ba ngi ïoh ban ïashim kumne. Bad tang khyndiat nga kwah ïa ka ban shu pynkynmaw ba ka khubor Easter ha u snem 2020. Kane ka ktien Easter ka wan na ka ktien Greek mo, Pascha, kaba mut ban ong ka niam jong ka jingkhawai U Trai. Bad kane ka dei ka por kaba ki Jiw ki ju kmen eh, ka dei ka por kaba ki kynmaw ïa ka jinglait mraw na ka ri Egypt. Bad ki ju rakhe kane ruh ha u bnai uba 14 jong u bnai Nisan, kum ka dak jong ka jingkmen ïa ka jinglait mraw jong ki na ri Egypt. Katba ki bangeit pat eh, haba ngi kren shaphang ki bangeit pat, ngi ïohi ba satlak pyrthei hi ki rakhe kane ka Easter Sunday ba ka dei kata ka sngi jong ka jingmihpat ka jong U Jisu. Hooid, lada ngi phai khyndiat shadien, dei, ngi shem ba U Jisu u la shah shitom ha ka por jong ka niam jong ka jinglait. Ka dei ka por kaba ka jingkhawai, ka niam jong ka jingkhawai U Trai, kaba ka por jong ki Greek kiba ki ong ki Pascha. Ka por jong ka jingshah ïap, ka por jong ka jingshah jynjar ka jong u, ka dei ka por jong ka jingniam jong ka jinglait. Bad dei ruh ka por ba ngi kynmaw ba u Pilat u la dei ba ha kata ka por jong ki ba ki Jiw ki ju leh ka long ba ki ju pyllait noh ïa uwei na kita ki nongsah set byndi. Ba la dei ban buh ïa U Jisu bad Barnabas bad ong, ïano pyllait? Ki paidbah Jiw ki ïa ong, pyllait ïa u Barabas bad sahnarphna ïa U Jisu. Bad ngi sngew ïa U Blei pat de hadien ba U Jisu u la dei ban ïaid ïa kane ka lynti ïaid jong u ban shah ïap halor ka diengphna. Bad hadien ba la tep ïa u, bad kane ka sngi kaba nyngkong jong ka taïew, kane ka sngi kaba ngi kum ki bangeit ngi ïoh ban rakhe. Bad kata ka long ka jingmihpat ka jong U Jisu. U Jisu u la mihpat. Bad ka khubor kaba nga kwah ban buh, lane nga kwah ban ong ïa phi baroh kiba don, bad kiba ngeit ïa une U Jisu kum u Nongpynim ka long na ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 19, ter ter kumto kaba ngi lah ban shem ha ka dkhot kaba 23. Bad ka phang pdeng kaba nga kwah ban buh hangne ka long ïa ka kyntien kaba U Jisu u ong, long ka jingsuk ïa phi. Kane ka khubor ka kren ïa ngi hangne, kaba ïadei ka khubor ha kaba U Jisu u la mih paw ha ki synran ki jong u. Hooid, ngi ïohi hangne ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi naduh ka dkhot kaba 19, ba ha ka janmiet sngi nyngkong, ka sngi kaba nyngkong, kine ki synran haba ki don, hadien ba ki la tip ba U Jisu u la mihpat, hadien ba U Jisu u la dep ban ïathuhlypa un sa mihpat ha ka sngi kaba lai, la ong ba ki la dei ban shongkhop ha ki ïing. Bad kaei kaba ki leh, ki la khang ïa ka jingkhang, kim kwah ban mih shabar da ka jingsheptieng ïa ki Jiw kiba wad ïa ki. Bad kaba sngewtynnat ngan ïathuh ïa phi, haba kine ki synran ki don hapoh ïing, ngam artatien ruh em ba ki synran ki kynmaw ïa ka ktien ka jong U Jisu ba un sa mihpat na kiba ïap. Bad haba ki don hangta hapoh ïing, la ong ba U Jisu u la wan hapdeng jong ki, u la ong, long ka jingsuk ïa phi. Kaba sngewnguh ïa U Blei ba kine ki synran hadien ba ki ïohi U Jisu, kaba nyngkong ki la sheptieng, ki ong dei ka rngai. Hynrei U Jisu u la pyni ïa ki kti ki kjat kiba la sah brek, u la pyni ïa ka krung kaba u la sum ïa ka krung ka jong u. Bad dei ha kaba kum kane ka por ki la sngewthuh ba u dei U Jisu. Namar kata ki synran la ïathuh ïa ka ktien jong U Blei, ki la ïakmen ban ïohi ïa U Jisu uba la mihpat, uba la ong ïa ki, long ïa ka jingsuk ïa phi sa shisien pat. Kane ka long ka khubor kaba nga kwah ban buh ha kane ka por ïa nga bad ïa ngi kiwei pa kiwei kiba ngeit, kiba ngi ïaid ha ka lynti jong kine ki sngi ba mynta khamtam eh. Hooid, ngi sngewthuh mo mynta la lai taïew ngim shym la ïoh shuh ban kiew ha ka ïing ka jong U Blei ban leh ïa ki niam ki rukom. Hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei pat de ba ka jingshakri U Blei kam shym la khang ïa ngi. La ngi long ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi nang ïoh ïa ka lad kumno ban shakri ïa U Blei. kumno ban ainguh ïa U Blei, ban ïaroh ïa U Blei. Ym pat shym la khang ïa ngi ïa kata ka jingshakri jong ngi ïa U Blei, ne ki dang don ka lad. Wat ngim ïoh ban leh ka niam ka rukom mo, khamtam eh kane ka Easter Sunday kaba ngi ju kmen ïa kaba neh ïa ka ïing jong U Blei, ïoh ban rwai, ban ïaroh ïa ka jingmihpat ka jong u. Hynrei haba ngim ïoh ïa ka lad ruh, kynmaw ba haba ngi don ha ka kum kane ka por, ngin kynmaw haba ngi don ha ka ïing ka sem jong ngi, U Jisu u ong ïa ngi, ïa kajuh ka kyntien long ka jingsuk ïa phi. Ki para bangeit ba ïeit, ka khubor kaba nga kwah ban buh ha kane ka por ka long kaba nyngkong. Bad kata kaba nyngkong ka long kaba nga kwah ban ong, ka long hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, don ka jingkyrmen ha ka jingmihpat ka jong U Jisu. Ka bynta kaba nyngkong ka long ka don ka jingkyrmen ha ka jingmihpat ka jong U Jisu. Ngi ïohi ha kane ka khubor kaba nga la kren ha khmat, kaba ïathuh ïa ngi ba ki synran ki jong U Jisu ki la dei ban khang ïa ka jingkhang namar ki duh jingkyrmen. Ki duh jingkyrmen ban ïohi ïa U Jisu la sahnarphna, ban ïohi ïa U Jisu la thep noh. Hynrei hapdeng jong kata ka jingduh jingkyrmen, ka jingmihpat ka jong U Jisu u ong, long ka jingsuk ïa phi. Mut ka jingkyrmen ka don hangta ba U Jisu u wan hapdeng jong ki ban ong long ka jingsuk ïa phi. Lada phi don ha ki ïing ki sem jong phi, phi don ha kino kino ki kamra kaba phi don, pyrkhat ba kane ka sngi ka jong ka jingmihpat ka jong U Jisu ka dei ka khubor jong ka jingkyrmen ïa ngi, kaba U Jisu te u don ha ki ïing ki sem jong phi. U ong ïa nga bad ïa phi, long ka jingsuk ïa phi. La hapdeng jong ka jingïaid lynti jong ngi, jong ka pyrthei kaba mad, ka ri ka pyrthei baroh kawei ka mad, ka ri India ba jingïeit jong ngi ka mad, hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kaba kane, kynmaw U Jisu te u ai ka jingkyrmen ïa ngi ba ngin ïoh mad ïa ka jingsuk ha ka jingim jong ngi. Kaba ar pat kaba nga kren hangne ka long shaphang ka jingsuk ha kaba ngi ki bangeit ngin ïoh pdiang. U Jisu u kren shaphang ka jingsuk kaba ngi ngi dei ban ïoh pdiang. Hooid, kane ka jingsuk kam dei ka jingsuk kaba ha ka pyrthei kaba ngin ïaid ngin ïoh mad ka jingsuk. Hynrei ka jingsuk kaba U Jisu u kren ka long ka jingsuk kaban don ha ki dohnud bad ki mynsiem jong ngi. Ki para bangeit ba ïeit, kane ka jingsuk kaban don ha ki dohnud bad ki mynsiem jong ngi ka long, la ngi don ha ki ïing ki sem, hapdeng jong ka jingshah khang kumne, hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kaba ngi mad, kynmaw ba kane ka jingsuk kaba U Jisu u ai ka long ba ngi ngin ïoh pdiang ïa ka. Bad ngim dei ban duh jingkyrmen la ngi don ha ïing ha sem. Kynmaw ba U Jisu u don ha syndah jong ngi, u ong ïa ngi ïa kine ki ktien, ka jingsuk kaba nga ngan ai ha phi. Kaba u tyrwa ïa ka jingsuk kaban don ha ki dohnud jong ngi. Ki synran ka jong U Jisu, ong ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, hadien ba ki la ïohi ïa ka kjat, hadien ba ki la ïohi ïa ka kti ka jong U Jisu, ki prek kiba la sah, ki dien prek kiba la pynpei tliw ki kti ki kjat jong u. Hadien ba ki la ïohi ïa ka krung ka jong U Jisu ba la sum da u nar, hangta ki sngewthuh ba U Jisu pleng u dei ba shisha. Bad sa shisien U Jisu u ong ïa ki, long ka jingsuk. Bad ngi ïohi ïa ka ktien ka jong U Blei ba kumno kine ki synran ka jong U Jisu, kine ki synran ka jong U Jisu ki la ïakmen haduh katta katta ban ïohi ba U Jisu u ïeng bad u ong, long ka jingsuk ïa phi. Ki para bangeit ba ïeit, ngi im ha kane ka pyrthei kaba mynta, ngi ïaid ïa kine ki sngi kiba ngi don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Kynmaw, nga kwah ban ong ïa phi, u Paul ha ka shithi jong u sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong kumto ter ter, u ong, ngi don ka jingïasuk bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist, kaba pynpaw ba hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen jong ngi don ka jingsuk bad U Blei da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ong shuh shuh ka ktien jong U Blei ba ngi sngewkmen hapdeng jong ka jingjynjar, da kaba ngi tip ba kane ka jingjynjar kan pynlong ïa ngi ka jingïaishah. Bad kane ka jingïaishah kan pynlong ïa ngi ka jingshem mynsiem. Bad kane ka jingshem mynsiem kan wanrah ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. Ong ka ktien ka jong U Blei hangne ba kane ka jingkyrmen kam ju pynraiñ buh khoh ïa ngi, bad ba ka jingïeit jong U Blei ka theh ïar noh buk buk ha ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi. Kaba pynpaw hangne, la hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kaba ki synran ki don, hynrei ki ïoh mad ïa ka jingsuk ka jong U Blei. Ma nga bad ma phi ruh ki para bangeit ba ïeit, hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kaba ngi don, kynmaw ba ngin ïoh mad ïa ka jingsuk kaba U Blei un ai ïa ngi da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kynmaw ba kane ka jingmihpat ka jong U Jisu ka dei ka jingkyrmen jong ngi ba ngin ïoh mad ïa ka jingsuk ha ki dohnud jong ngi. Kumba la ngi pynkynmaw mynne ha ka bynta kaba ar, ba kumno shaphang ka jingsuk kaba ngi kiba ngeit ngi dei ban don. Ki para bangeit ba ïeit, ha kane kajuh ka bynta, ha ka shithi u Paul na nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka ïathuh ïa ngi ba ym tang kumta hi, ngi sngewkmen ruh ba U Blei da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da u mynta ngin ïoh pdiang ïa kane ka jingpynïasuk. Kaba ngi sngewthuh ba hapdeng jong ka jingïaid lynti jong ngi, kaba ngim ïohi shuh ïa ka lawei jong ngi, sngew kumba kan kut noh, sngew kumba kan duh noh, shano kan poi, shano kan lam, hapdeng kane ka khlam kaba ngi ïaid, hapdeng jong kane ka jingpang coronavirus kaba ïaid ïa kine ki sngi, kaba ka pyrthei baroh kawei ka don hapdeng jong ka jinglynga. Kynmaw ba kine baroh ngan ïathuh ïa phi, don ka jingpynsuk, don ka jingpynïasuk noh, don ka jingpyllait im da U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar kata kane ka khubor Easter Sunday kaba nga kwah ban kren, kaba nga kwah ban pyni ïa phi ka long ka jingsuk ïa phi. Ki para bangeit ba ïeit, lada phi don hangno hangno, phi don hapdeng ki jingïaid lynti jong phi kiba kumno kumno, kynmaw ba ka jingkyrmen ha khmat jong u, ka jingkyrmen ha U Jisu Khrist uba la mihpat na kiba ïap, ka long ba U Jisu te u kwah ban ai ka jingsuk ïa phi. La phi don ha ki ïing ki sem jong phi, phi don ha kino kino ki bynta jong phi, phi ïoh ban phai sha u, phi duwai sha u da kaba ngeit skhem, da kaba phai sha u, kynmaw ba U Jisu te un ai ïa ka jingsuk ïa phi. Phin ym shu duh jingkyrmen, phin ym shu khuslai la ka pyrthei ka ïaid, la ka don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, la khang ïa ngi kumne, la khang ïa ngi. Sngew kumba ym don shuh kano ka lad ka lynti ïa ngi ban shakri ïa u. Kynmaw ba U Jisu te u don ha ki ïing ki sem jong phi. Kumba ju don i jingthoh mo, i poster ka jong ngi, kaba ngi ju wah ha ki ïing ki sem jong ngi, ba ong Khrist u dei u khlieh jong ka ïing, uba ngim ïohi ïa u markhmat, hynrei u don ha syndah jong ngi. Ki synran kim ïohi ïa U Jisu haba ki la khang ïa ka ïing, hynrei u ïeng hapdeng jong ki, u ong, long ka jingsuk ïa phi. Lada phi ki don ha ka ïing ka sem jong phi, phim ïohi te ïa u, phi sngew tang ha ka ïing ka jong U Blei ba u don. Hynrei em, kaei kaba nga kwah ban ong ka long, ha ki ïing ki sem jong phi ruh don U Jisu uba ong, long ka jingsuk ïa phi. U Jisu ha ka ktien ka jong U Blei, haba u kren ïa ki synran ka jong u, u ong ïa ki, ngeit, ngeit ha U Mynsiem ka jong U Blei, kaba u un pyrsad ha phi da U Mynsiem Bakhuid. Bad ka donkam ïa ngi ba ngin ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ba U Jisu u la mihpat na kiba ïap, u ong ïa ngi, long ka jingsuk. La ngi don ha ki ïing ki sem jong ngi, ki don ka jingngeit ba ma u u don bad ngi. U Blei un ïarap ïa ngi lyngba kane ka khubor kaba ngi ïoh ban ai, u lei long kaba lyngkot kumne ruh, hynrei kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ba U Jisu ha ka jingmihpat jong u, to ngin ïa kmen kumba ki synran ki kmen, haba U Jisu u ong ïa nga bad ïa phi, long ka jingsuk ïa phi. To U Blei un ïarap ban kyrkhu ïa phi ki para bangeit ba ïeit, ha kino kino ki bynta kaba phi don, ha kino kino ki jaka kaba phi mad. Ai ba ka jingsuk ka jong U Blei, ai ba kane ka Easter Sunday kan long ka Easter Sunday kaban ai ïa ka jingsuk ka jingkmen ïa phi haba phi don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.